We go try, we eat blay, we don't bore, blay, we crowd bore, go try. But melong blay, we shonga cat up name, go try. Uba blay, jungi, we im, we shisha. Ublay, we don't bore, we lay iki kamba. Uba dap iki jaka baro, hallelujah. Ngero, ye me go try, Jisu. But I try, because snam, jomikan tap alor, jonga try. But yang ilang baro, go try. Habangi duwai, but yes, side, go try. Nakabanta given same, give a corridor, go try. Kibaran kam ko try ya ka jing pelat baga jing ker khu ga jame nga ai ngo imega ni ka por ko try na ka bantai Veronica Baman ko try Jisu be e chonga try ni khun ba e chong me shisha try hapadeng jong ki ji excited ko try ben jap no e ka pop ko try ben yo e ko try ka jing pelat ni ki bor ki jong satan try ban pelong no ya e ka khun ka ba e ka shisha ga jong me try ngapan kan thang no Veronica ki sang ti badan bor gi jame ban ngada hukum no gi gi men simba man gi bor juga jingdom gi khenre ano try be e to ban kan do ko men sim jungi ko try kumba me men sima khoi me pen kan do ya ka pop ka hok ba jing bishar de try be en ma di ga jing pen kan do ga jame try ba ko try gi pop baro ko try gi nong bala pen kan ria no la ga jingim jungi try ba da ga snam jame men sat khoi no ye I try ngadu hai kan ga por ko try Jisu be it nakabanta ko try ki khon ki jong ini kong ki batam sneng ko try metep ko try Jisu be it changa bagi la ya changa ka perthai ko try but kim shimla wan ban wa di ka khmat jame trying him tip ka kar theng ge jogi re me tip ya ka kar theng ge jongki ya ka kar theng ge jogi ni kmir kum chu try ngawan persha gi ni men simba ban ki bor jogi jingdom barok theng Jisu ban Nazareth oh hallelujah try to kring yaki go try shaka jing eat ko bam ju ko jame try bagin wan pai shime bagin I din no elaga jong ga jingim try kum ga jing nya ka ba emak ma jame try aduai gani ka por ko Jisu be e jonga nakabantai ni ko try belangap ka pop ko try bari bala thrang ban yo e ka bor ban jap alor ka pop bo satan bain ban pelat no e ko try naka jing shate mrawa ka pop oh hallelujah trying ai ngo e me Jisu melawan jing ka berthai ko try ban pelat lord no yang e ko try naki bor jong ka pop ko try Jisu habau men sema ko jame on one ko try on ai ka jing light Lord kepada shisha try ngi kren ya ga jing light Lord haga gar teng ga jong Jisu ban Nazareth try ngadu ai go try met tip I ida ga gar teng to isne ban kner ban gar khui I ban pelat Lord I naki bor jong ga jing long rawa ka pop go try ngadu ai na ka bantai ni bapang cancer try me yo I go try oh Jisu be I jonga habau ni nyang jing pang bam no I ga met ka jong I try but kat no ga jing pang ga jing jen jar ga jing ngosi go try Jisu ngai ngai kran begini ki men same jong ga cancer ki men same jong boman ki men same jong satan but kran persya ime satan bamen kan riak no shisendan naga met ka jong I ka jing pan cancer kan nong bala thang no de ding men sim khoi ban bala lord no ye ini go try ba pang cancer haga ker theng ga badan botam Jisu ban Nazareth trying aduai ga ni ga por go try ye ini ba kerpat go try ibadang api ka result jong ga class 12 ba in yo ye ka jing job go try melakular ga tin chame try ba men ker khu kat kum ka sam ka baning kong go try uta ubi ai pusan na ka tin jame uta ubi ai pelet jing mod we ya ja ka lenti ga ubahok ka try ka lenti ga jame try me angan ker khu olong ko muding bala thongarot ki ba om ba ai sai gisla ki ayam uba gisla jo ki nam plar no andre ka ai ke baro ka bau le kan man ba try ngadu ai ben yo ga jing jap ko try kat be nang ap ya ka result jong ga exam habreng gi jing plat jong I go try mami go try men lay snai go try Jisu be jonga bai gi ti jong ki examiners go try men belong go try bagin yo I ka ba bhagi jing tho jong I ngakam kan ti ga jing jap kring Jisu try ngar wai ni ba pang ka jing pang khuslai idap tang ka jing khuslai kani ka jing khuslai ka ba wan no satan ban penjen jar sat ye I ngawan ku hukum no I kini ki bor jong satan ki bor jong ka jing khuslai gen mi no ka
kerteng jisu ngim tip ka ai ka jing kuslai la ka dei ko try ya ka ta ka jing kerdo jing sitam ka jing panggan ne ka jing dei ki khun ki tiba ka jing dei ba ki para brio ngim tip ko try hen rai ipang kuslai ngaduai ko try man pelaj lot noi I ko try nga kren da ka jing ya ka jing pelaj ya ka kerteng ka jing jisu bana nasret try ngaduai ka ni ka por naga banta ko try jisu oh ba mi man kerku ye ini kemi iba yam pat do not ko try haba ki khon ko try jisu be e chunga ki ko try be e chunga kim shim la yo shu yo ku pau chung ki namaru la ya jaga lenti chung jing auria try but go try I kemi aga jing yam pat do not kum no sin shari ini ki khon go try tang mami ko pa be e chunga men lo ku pa ga ni ka yeng but men pen kan do ya ka men sem ka jong nu ku pau chung ki ba on wan pai no go try haga ker thing ka jong jisu bana nasret try be e chunga kum khon sarong auria try jisu try ma ni ka jing e ka ba wan na me go try but on kan ma ya la ki jong ki khon but ya ka kami try ngi kam kan ti ka jing ker ku ka jing daring khat ko try ka jing pelat ka jong e haga ker thing ka jong jisu try ngaduai nam tai rofina lingdo ko try jisu be e chunga oi rofina ko try me thep ye I go try I dan hap deng jong ka jing dum ko try ki bor jong ka jing dum ki la te la khum ye I ngawat persya ye me setan mem dan hapan kta I rofina nga kren ye ka jing pelat ka kerteng ka jong jisu bana nasret try to kur shani I go try baragani ka klip mat I go try jisu to one go try I da ka bor ba um si makhuid try ban thangno da ka ding ka jom try persya kini ki bor jong ka jingdom ki ba khum ki ba te ye I go try jisu try pelat do I rofina ben long ka shakri ka jom try ngaduai na ka mentai I ribha shida ko try I ribha shida rambai ko try jisu try lama I ka jing pang ka try ka ba im la shuban ke na ka jing thia ko try ila yo ka jing pang yap shiliang ko try ngaduai ko try jisu to le is nei halor chung I ko try but to pen khia no I rofina ko try pen khia no I ribha shida ko try jisu da ka bor ka chame ko try nga kren ye gitu gitiet gi jaw nga kren bakin long ki ba impat sasisian kateng jisu bana nasr nga kren ba kasnamu jisu kanda toit no na do clear do slak jat ba in yo pat ye ka jing khia ha ka teng ga ban botam jisu ribha shida rembai to long bala khia ha ka teng ga jong jisu bana nasr o dan ka bor ka teng jisu dan ka bor ka snamu jisu badagi jing jingem snam jong u la pen khia ya phi try ka tien jomi ga ong ka sam ko try ka bishi pasan ka khat ba arpho ula pha ka tien ba la pen khia gi bapang ngatip ba men pen khia no ko try ye I ribha shida be nong ka shakri ka khun ka ba ye jomi try ban im na ka mata jomi try ki don kini ko try ki mat ka jing kerdu try ki mat ka jing jenjar ki mat ka jing kerdu ko try badon ka jing kot lat ko try namar ko try ladap ram kum no ken siu ya ka ram try be ye chunga ni kan mau ka tien chong me try ya ka to ka riu kan thai ko try ha ka ba me ko try jisu ye chunga try ma me ablay jehovah melalong ringkat bat ka ko try ha ba ki nong wat ram kilawan bat kilaong man tewan khum no iki khun jongka namar kam shim la pendap ika ram ya ka bau utra bau kupau ula shim try be e jonga mela ong ga e ba fidan na la ye bat kala ong tang I pniang ha I ha try jong iklong ba imlong e ita henry ha ba mi mele ika kamba try kala the bat ye the ka pniang bat kala roi ko try ke e ga bai dan ko try ai ben ai ti lot yela di go try me ba mani kai I go try be instang go try jisu ban yo I ki kamba jong me go try ha ka ba go try men pen roi go try ya ka ta ka pniang jong ko ri kun thei go try ban pen dap akita ki bilor go try hadu bala khap nya ba om dan jakashu ban pen slai ki jingkar khu gi jame ngakren ya ka jingkar khu ge jame ha ka ni ka yeng go try ngaduai ke ni ka por ko jisu nakabantai ni bala pha ko try ngam tip ka kerteng tang mami met tip ko
try ibala day go try ibala thao ya ka dukan go try ba in dang ya ka business ban di ching di try jisu ngai ngo ya me go try jisu be chunga ba me mala ong to ai te on sa ai lang pat api mek lakur merkur kui be e chong me try ba da bagi sha jing ya aga jing duai go try mala ong an pelong ya pi ukli bat atrang ngan pelong ya pi lor bat hapo ngan ker khu ya pi gat kum saya san popra ba pen long kum ga kper ke bala ai ngaruai ku jisu baka buram jam ikan ting shan halor gini gi mar gi mata gi bedan ke dukan chong i ba en yo i ke buram ga jam try ba en la ban di ya kini jing di ku try da ka jing isnei ba ka jing ai chong mayam ngaduai ko try jisu e chonga nakamanta ini imei ko try ibadan ko try mau but la de banshna ka si Monday ko try pensat bori ko try pensat bori ko try ka bor ka jung try ka bor ka jung try kan long ka bor ya pi hallelujah pentamai bori habela ya ling ba jung ka ni jing sumar try ben yo pat ya ka bor halo bila ban ki ban ya ban yeng ko try jisu da ka jing snei ban shakriya me ban le ya ka man ba khu chang me try ngadu ai ga por ko try gadon ga jing kan ram ga yeng ga sam ko try jisu be e chonga me tip ko try ini ba pha ko try ga jing kar pa ching duai me tip i daga kerteng ba ga yeng ga kan ram try ko ma mela kren how hes ka ya to pen bet ya la ga jong ga yeng ga sam try nam la ga bor ga jong i henry tang da ga bor ga jong men sim ba khu chame to wan ko men sim ba khu ha ka ni ga long yeng ko try jisu ngadu ai ko try men le ka kamba ko try bon pen bet no ik yang sem jong i try ban pelat ni jing kan ram ko try jisu bai hen men jong i ko try yo no ik kam ga jam ka ban pen bet pen biang ya ka yeng ga jong ki try tu wan ban ngo ik ni ka long yeng ko try ka bangar ngam mi thu try dai ma mi ti try jisu me ong atip ya pi da ka kerteng pilong i ba kodor e akhmat jonga ban ngala sius pa ya pi da ka dor kasnam nga ai ngu ya me jisu be chonga ngaduai ko try bihin men jung in yo kam ko try mga duai ro gitu ki babun ki kena samla ki bawat kam ko try bakin yo ya ka kam ka jam ko try man play ya ki jing kam beneng ko try jisu men hukum no akan ka pertai ka badap tang da ka corruption ko try nrai ma me ko try ki kun jam me try men shu play wang ya ki jing kam try dan bora ka pertai bala ban yele ban yang percaya me ko try ma me ko try jisu ban pen yo ki ka kam ka jam ko try ban ini bade ban yele exam ban yo ka kam ka jam ko try ban yo ka kam ka ba biang ko try jisu try ngaduai na ka bantai ni iwe ba pha ya ka dia ka jing kwa jung i ko try ben lat no na ka jing ling ka jing khuslai ka jing jin jar ngatip scam ko try jisu kini bro ki wan setan bat nga hukum ya me setan nga hukum ya me setan kan rias dan i ha ka kerteng ka jung jisu bana nazar try to pandap i do men sim ba khut ka bor jome to gor khu ya i ko try jisu e jonga try ben yo ko try ya ka bor jing mo jing berkat ka babe ya ka do not ka babe ya ka chome ya ki jing snow ki ba try ben long bala pen kiano da do clear slak jat ko try jisu badam baka met chung ikan ka temple mo jing ba khu bagi jing mo jing berkat jung iki mania day dor bat kam mon ka chome ko malong to ai ti no ya la ka jong ka jing em kum ka jing knya hakmat chung play te bin long ka ta ka jing knya pen su ba hakmat chung to da pen thamai no iki jing mo jing berkat chung pi da ka ba da tien ka jong play kum ta try ngaduai ba men ker khu ye i try ngaduai na ka bantai ni ihin men but imei ki pang ihin men but imei ki pang try jisu be e chonga to is nay go try kini ki ba pang try jisu hallelujah men la wan sing ni ko perthai go try ka jing thmu ka jame ka jing shakri ka jame ka lawan pen khia ki ba pang ki be sitam ban ya lap ka gospel try ngai ngo ling ba ka ni ka jing shakri jong ka jing pen khia ko try on penim si bone ki men sem ko try ngadu ai go jisu
Jesus we jonga man pelat no ini gini jing pang go try ya in men but in me jong I go try ba me man pelat loit no ya ki de ka borgs nam chang haka ker ting ge jong Jesus ni kom ni de ikini gi men symbol man ki ba pen sitam ye me ba hin men nga hukum ye men satan nga de ka khulmat men mi dan mem tan hak bat kta iki mem tan hak bat pen sitam iki haka ker ting ge jong Jesus try to Christian but to I bore ikini gi kom ko try be it jonga bakin I tino elaga jong ge jing try kom ge jing knya ka ba im hak mat jong me Jesus be it jonga try be it jonga o nga ai ngo ye me ko try Jesus be it jonga try me long ring kat ko try but gi ba pang khus lai man sim try ki dana ka ta depression ko try ki dana pring ge jing le ko try ki dana ka ta jing pang man sim ko try ka lenti ka ba back bakin yo ye ge jing kya ka long tang man wan shu Jesus man wan tang man yo ye ge jing pelat im ge chom he try ban sat ban sum ka snamu Jesus try ngaduai ko Jesus melakular ketin chom he to wana ngapi barok ki ba that ban ki ba kya ge jing ken dengan pen chom he pi to shim no ikling kor jong api ba to hi kairo nga mama ngau beret ban loi loi ka ben sim ti ben shim ge jing chat na bakaling kor jonga kalong ko basting baga jingkit jonga kalong ko bajam try be in shim na ikaling kor jom ka basting ko try daga ba imban shakri ya me try but ban e ka ta ki jingkit ka bakhya haki terpeng ki jome ban mela kular ko try ba men pelai lord no e ko try ngaduai ko jisu be jonga ba men ker khu ko try jisu kini gi ba pha shisha gi ba bon shaki ongim yo kam yo jam shisha try today's days try be jonga o gi khun ba e jom me try tu isnei bakin yo ik kam ko jam ne ka perthai ka ba ik du shisha try try ma me ko try ko ma mela ker khu ya ka Egypt ling ba Joseph try hapling jong gi jing ker try ma me ker khu ya ka perthai bar ko we try men ker khu no ikini gi khun jam me bakin yo ik kam hapling jong gi jing du jing ker men ngai ngo ye me Jesus we jong ba me melang blai jong i try o me perkhat try yang me perkhat na shisha try Jesus o ngai ro iker tengke jong me perkhat try yang me perkhat try yang nganting leipan medan ringkan me perkat dry yang me pen kia dry yang me pen kia dry yang nganting leipat medan ringkat me pen kia try yang me pen em try me pen em try yang me pen em try yang nganting leipat medan ringkan me pen im try yang me pelat try yang me pelat try yang nganting leipat medan ringkan me pelat try yang try Jisu ngalai ti no me try ngalai ti go try we gi bala pha ikini gi jingkur par jang ke jingduwai try ba men kar khu go try men pelat try men pen khya try men pen dap kar hai go try men ai ge jingem ya ki ge jingem ka bakar hai try oh men kar khu gi yang gi sam jong ki try men pen khya no ya ki try ngai
roi ka kerteng ka jame try ka buram baro ka long tang shame try uba dei hak ban yo ka buram ba ka jing ban buram mame long pun khia try uba le ya ka wei bui ka long ye nga ka wei bui ka ban sim ka ba ko try ban ye shem bat ki ba ki nam shep ting try ma dan ring ka try ai ngo ime try me ban khia ki haga kerteng ka badan bot tamu jisu ngadwai amen.